ngi ainguh nyngkong ïa U Blei ba la thaw ïa ki lum kiba itynnad, katba ka ïor ka dang hap. Bad ki ïa kine kiei kiei baroh ki khraw ïa U Blei. Bad U Blei u kham khraw ban ïa kine ki lum. Kumta ha kane ka por kumta ngin ïa ainguh ïa U Blei. Nyngkong halor jong une u lum thah. To ngin ïa duwai ha kane ka por. U Blei Trai Kynrad, ngi wan ban ainguh ïa me Trai lyngba jong kane ka por. Me long me U Blei ba la thaw ïa kine ki lum ko Trai baieit. Ka ktien jong me ka ong, haba nga khmih ïa ki khmat jong ki lum, nangno ka jingïarap jong nga ka wan? Ka jingïarap jong nga ka wan na U Trai ba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Ko Trai Jisu baieit, ngi wan ban ainguh ïa shakri ïa me lyngba jong kane ka por bad ka khmat kumta Trai. Ka dei ka lad ka kabu ka jong me Trai, kaba me la ai ïa ngi Blei, ba ngin shakri, ngin pynburom, ngin ïaroh ïa me ha ka jaka kaba ngi don. Namar ha ka jaka kaba ngi don, ngi tip ba ka dei ka presence ka jong me, ngi tip ba ka dei ka jingdon ka jong me ko Trai Jisu Khrist. Kumta Trai baieit, ngi mane, ngi dam syiem me ko Trai halor jong une u lum. A Trai baieit, uba me la thaw Trai baieit, uba me la thaw ïa kine kiei kiei baroh Trai, namar ta ka burom ka jong me hi A Trai. Me la thaw ruh ïa ngi A Blei ba ngin ai ka burom sha me ko Trai. Ngi wan ban ai ka burom sha me ko Trai lyngba jong kane ka por, ban kine baroh me Jisu. Amen. Ngan pynkynmaw ïa phi na ka ktien jong U Blei. U Blei u la dep ban kren shaphang kine kiei kiei baroh. Hooid, ngi ki briew ngi la long kita kiba pop. Hynrei U Trai u la dep ban kren lyngba ka jingïathuhlypa ha u Isaïah. U ong, lada ki pop ki jong phi ki saw hynñiaw, ngan pynlieh kum ka ïor, kum ka ïor ngan pynlieh. Kata ka dei ka jingkhraw ka jong U Blei na ka bynta jong ngi. Ka jingisynei ka jong U Blei, ka jingïeit ka jong U Blei. Ngan pule na kane ka kitab Isaïah, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 18, ka ong kumne. Sngap ki ktien kiba U Blei u kren, u ong kumne. Ale te, to ngin ïa sait ïalem, ong U Trai. La ki pop jong phi ki long kiba saw hynñiaw, kin lieh kat ka ïor. La ki sawbthuh, kin long kum u ñiuh langbrot. Te lada phi long kiba kloi bad kohnguh, phin bam ïa ka jingbha jong ka ri. Hynrei lada phi kyrngah bad ïaleh kiad, ka waitlam kan bam duh ïa phi. Namar ka shyntur U Trai ka la kren ïa ka. Ka shyntur ka jong U Trai ka la dep ban kren ïa kane lyngba ki hajar snem mynshuwa. Bad kumta ngi ïoh ban ïuh kjat lyngba jong kane ka por bad ka pynkynmaw ïa ngi ba U Jisu u dei U Khun jong U Blei, uba la sait phar ïa ki pop ka jong ngi. Hooid, ka jingtngit baroh kaba don hapoh ka dohnud, hapoh ka jingmut jingpyrkhat, hapoh jong ka jingim ka jong ngi, ngi la long jngai na U Blei, ngim don jingkyrmen shuh. Hynrei U Trai Jisu u shah ïap halor jingdiengphna bad U Trai Jisu u sait lieh ïa ki pop ka jong ngi, ïa ka jingim jong ngi, kumba long kane ka ïor. Kata dei ka jingkhraw. Ïa ka ïor kham lieh ïa ka ïor. Mynta sait ïa nga ngan kham lieh ïa ka ïor. Lieh ïa ka ïor kham lieh ïa ka ïor. Haleluia. Mynta sait ïa nga ngan kham lieh ïa ka ïor. Sa shisien. Lieh ïa ka ïor. Lieh ïa ka ïor. Mynta sait ngan kham lieh ïa ka ïor. Shisien. Lieh ïa ka ïor kham lieh ïa ka ïor. Mynta sait ïa nga ngan kham lieh ïa ka ïor. Haleluia. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai na ki lum bangkshang, na ki lum ba ha jrong tam eh. Ka jingïaroh ka long na U Trai. Ka jingïarap ka long na U Trai. Ka burom ka long na U Trai. Ka jingpynim ka wan na U Trai. Bad kiei kiei baroh ki dei ki jong U Trai. Long ka burom sha U Trai. Amen. Haleluia. Amen. Amen. Amen.